banta ki wepat ki jingtim pila ban subscribe ya kane ka channel ka ko Olena Zelenska ka kanthe baning kong jong kari Ukraine bat ka je kando jong ka bat Volodymyr Zelensky presiden meminta jong kari Ukraine Volodymyr Zelensky ula sotho ilade ha ka ba ulamat na ka jingdom sya ka jicai bat na ka daw banga ong kumta kidon katto katne ki banta lane ki daw ki bapenong ni hukum ta daya ka por ba Zelensky ula lejngo ya ka White House ha ka ba Zelensky ulangat ha ka jinga kran ka ba jor bha padu presiden jong kari Amerika kata Donald Trump pat vice president JD Vance presiden jong kari Ukraine ha ka ba ulaya lam ya la kari hagi por badon kajing bom ya smutho jingmut nado belahir thma ka Rusia lais nam menshwa labo kajing yada ka bajur persya ka Moscow da ka ba persang ya kajing khme lenti banle jingle buram jongka ya kajing kersan na kiri sebngi laong ba ha kane ka por barok ka we kari khamtam ha kajing im jong u don kawai kamo jam kabayai ne bat kabas kam hadu kata-kata kadai katengah jong u ka Olena Zelenska warla kala persang bat jingai na jing im jong u kum u tengah jongka lakai ka Olena Zelenska akan riu tarik Februari jajar kendai spa nyu popra akrivri re jong ka Ukraine hakate kapor ki khodro ka Soviet Union long kawai kari kanthe baning kong jong kari Ukraine bat kala shajet kum kawai na ki chispa ngot kiri kanthe ki badon bortam jong snam arjar phulai lingba daka kot khubor ka Zelenska kadai kanong tho script na benta ka kwartal ka bakhandai phusan bat ka balaseng da ulok jongka lambat ki perlok jongu haga snam arjar lai kala pule ka kerdan urban and construction management nakari kriviri technical university house nam arjar kat kum ka kubor jongka ka daily mail Volodymyr Zelensky le kendo ya ka Olena ha ka por bakidang pule ha kriviri national university presiden jong ka Ukraine udai usamla pule anj kine ki arngot klastang mani kendo house nam syajar kendai spa kendai pesan bat hadin lajan prasnam larai banete lok house nam arjar lai hadin sisnam kalakha ya ka khon jongki ka Ole Sandra ha ka khatsan trek ujliu arjar sau nang ta sau khon babot jongki ukairilo kalakha ka arpui trek unailar arjar khatlai kalong ying jongki ka don ro katto kane telikimran ka baki kilari ka Zelenska kladon ka banta ka bakongsan ha ka bayar bantai pat ya ke Ukraine da ka bla sya penjulor ka thma hau nai September arjar puar kala seng ya ka Olena Foundation da ka jingthmu ban penyo biang ya kanong ba jong ka Ukraine ka Kiev hau nai Desember jong ju usnam kala yo ka kusnam Hillary Rodham Clinton's award kadai ka kusnam ka bala ai burom ya ki kenthei ki bala peni ya ka jinglong nong yalam ka bakrapang ha ka bagantiwi ka hok jong ki kenthei bat ban thau ya ka perthei ka ba khamsuk bat ka ba sngan na ka benta barok